Ka jingduk ka bamla ban kershan khamtam na ki yeng ki buduna ka yo ka kot bat ka jingbam pai khmat ki bor badai pe ka penlong bun si ni ki samlai le kai ban hap ban ya pe no ya ka jingtrang joki wala ki don ya ka sap bakar pang kani ka laja ya ka samlai le kai ka arm wrestling ka argument shabong na soyong ka plasa jit ban le ya simanta sa ka lempung hari turki henry hadu manta ki bahai yeng kim pala ban penbiang ka bailut ka bakot hadu lailak atfu ar hajar tingka kani ka samla rengkat ka kemi ki lawan syakmat lengba ki lat pathai kubor ban kerpat jingrap na kinu ki riu don mensim kumju na ka kurhi ban yarap bei tingka na ka banta kani ka jinglek ya kai ba kani ka khonjonga nang men kini kadang lej ban mi khmat ya ka Meghalaya haka am wrestling te menta I ha ban lej sha Turki la sha select menta ban lej sha Turki te nga kum ka kami nga asum jing te ngawan ban bu ka jingkat pat hakmat jongpi ki department baper ya ki sem halang baper ya ki rang ba shnong bat ya ki parolok parajor baro ba ton yasno kti gamon kti kadiang na ka banta kani ka kam ka khu jonga bakan sadek sha Turki te lamar ngal asu jing hakini ki khinda banai ngala persang banwat kilat kelenti nani natai long snow ya happen namar bangam yo ngalakut kalat ba ngala persang banwat kilat kelenti narum nanang handai kasem jing yang akum ka kemi te menta kajing lot ro kala he shaba palat te ngala snow kutlat kulanti te ngapu kajing karpat red hakmat jompi ki babun balang bato ya kersan lem ya ka khun jonga ya ka bakan sayo ban mi khmat na kari India sabar sha Turki te ngala kum ka kemi ladang ngan lenno ladang ampa ladang ngan penkut ya kajing le jonga ka khun ro ngasem jing namar ka khun kadon kasap katalen ka bakapang ka bableu la aya ka te ladangan paru ngasem jing te ngaman se ha jingkut lat kulanti ngabu ka jingkat paret happy kat ki bayo sngo kani ka khubor to ya raplem nam ta kani ka khunjonga namar longal asuthu bangal asem jing ka ba balat ken ngamla shu banyang kapuru ka lingkot menta hapo u arpo tarik mandawa kos don kam ya kani ka pisah te hakajing walat walti jonga ngampat la ban penbet penbiang ya kajing don kam jongka te ngala songkot lat ngabu kajing karparet hakmat jompi khamtam ya kikur shabong baro ya kirang ba ya ki kur shabong baro hi ngabu kajing karpat ba sumha ya raplem ken ndakam ta ka khun jonga namar longa shejing sebapalan te kajing lek kan lek ha u ha ki khat sau tarik deh ha u tayu benukong oktober I ha Malaysia Turki te kapisa la don kam ban ha ban thepno menta ha po u arko tarik mendawa kos ka pisa kajing lut kala po shiki lailak arpo arhajar kanut ki ba sajit na po Meghalaya hi manta prangot ki ba haban ne chatisha Turki kala shem jing shibun yang habangan de jing tentang nanti sha Turki naman kajing paro kala poi hado lailak at araza de mental benai arpu tarik haban sabet de kapisa silak pro araza de hoat naga government gila pha ka shithi pha ka power grid padha lip ko ngila pha ka shithi de had kada do menta kisi keempat reply de kala penduk jengkan ban ru ini kendat namar bang kasih stang sosi ndeka pisang empat yo de kala syam jing shibun ini paro kiprias khamtam yang ada ba wan na ke yelong padok ni keempat ni kem yo pat ka jing support nang ka khan syam jing hi yang abang di syam tenta ban di representative dia Saya transport jong ka government sa mi. Ho ni la ni de keempat I reply pat keempat cuba pat kenya do inta kim I em